sir ba ni ka por ka menta nga wana khamat jong fi daga ni ka khubor na ka tien ka jong blai bat nga ai khublai ru ya phi ka ni ka por ya ka ba phi la pla ya ka por ka jong phi ban snap ya ka tien ka jong blai phla thrang ban poi no ka ni ka por bat ai ngo you try ba phi yo ya ka ni ka lat menta ban snap ya ni ka khubor bat na ka liang ka jongi ngin pen snow bat yai pen snow ya ka ni ka tien ka jong blai na mar klem ka ni ka tien ka jong blai ubriu unom la ban em kalong thik kumba ubriu umla ban em klem ka bam ka di kalong thik ru klem ka tien ka jong blai ubriu umla ban bam ban di tadeng ta dona pring jong fi le se fi kham jai tu ban puli ka tien ka jong blai ru ai ngu yu trai bu ai ngi ya ka ni ka tien ka ni ka sngi ka bam ta bat nga pen shulore pi ba pim dai ban chu sngap tang ya ka e ka bangi kren rei fin puli baharu ila di pin shim ya ka tien ka jong blai pin da plut ya ka por ka jong phi ban sngap ban puli ka tien ka jong blai na mar buan bah ki nong yala pengin gi sngi tadeng ta pihak ban check pihak ban sngo thu la phla mlien mai ka tien ka jong blai em la da pher tang tiak phla su thu kata ka dei na kam dei ka jing shisha tadeng ta ha ba phla mlien ka tien ka jong blai ha ba phla tip ya ka tien ka jong blai la da don ka jing pher ang ning tai phla sngo thu be kata kabalat bat kata kalong ka badai tadeng ta kwa banong ifi nakaliang ka jongi gini ay pen sngo bible ka ong kata ka jinget ka wan ka bayo sngo bat ka bayo sngo tamba kamdei tamba finchu snap nrei ya ka fin puliru ya ka tien ka jong blai ngala ju puli kata na ka por ka por ngala pen sngo ya piru na ka por ba kinong beria mo haba u Paul ba usilas kilet banyalap kim shimla shupriang bet kumto ya ka jingelap ka jong Paul bat usilas Henry kita pet ya kita ki jing tho kita yet benia ya kita ki jing tho la kata ka jing tho ke ya dain em lene la kata ka jingelap jong kita ke dain em bat ka jing tho tadeng ta haba ki shem ba ka jingelap ka jong ki ga dai thik at kum ka jing tho tadeng ta ki sapriang ya kata ka jingelap tadeng ta kwa ban ong fi ki ni ki sngi ba bon plat ki fake news ma la don plat kita ki AI ya ki ni ki sngi li ki bala ban snai ki dur mo lani kita ki videos ki ba ikum ba shisha la da phim tip shisha ya ka ba shisha fin nget ru banong o ka ne ka dai ka ba shisha marka perthai kala nang palat ban thau ya ga e ka balam ler ban penwandur ya ka kumba ka dai ka ba shisha tadeng ta kwa banong ifi ba fin tip ya ka ba shisha fia ban tip ya ka ni ka ktien tadeng ta ki nong birya na ka kam ki apostle ka nong khat nyo ni ka khot ka ba khat wei ka ong ni kini ti kilalong ki ba kham dan akor bani kita ki ba Thessaloni ki bala priang ye kata ktien da ka jing sngo la kloi baro halaka sgi ki de yet bania ye ki jing tho la kini ki e ru kilalong kum tan ne em ki de yet bania ye ki jing tho la kita ki e ki ba ki osno ye ki jing alap ki jong Paul ba usilas la kita ki jing alap ki dain em bat kata ka ktien jong kata ka jing tho ne kata ka ktien ka jong blai ta dein ta kwa ban ong fi ka ni ka sgi yet benia ba ya ga jing tho yet benia ba na man ngi em ma ki sngi ba bon plat ki fake tadeng ta ula ban mi fake Jesus kala ban mi ka fake Bible kala ban mi ka fake news kala ban mi ro kata ki fake jing kai ha gini ki sngi badeng ta kwa ban ong fi ban confirm ne ban pen shisha ban pen tikna la ka dei na ka lat ka dei tang na ka tin ni jong blai tadeng ta kwa ban ong fi shilor fi yai puli ka tin ka jong blai kham tam ye fi bidang biang ki khmat bidang biang jabieng ka jong fi bidang biang ka kerta ka jong fi puli ka ni ka tin namar ba ka sapoi ka por yo ba phimla shi ban puli se ki khmat ki la tolot le se ka jimut prakhat fi ka la tolot ba ka por li ka kham jen jar fi tadeng ta la da fidang la ban puli phi thap ni ka tin ka jong blai kat ba phidang la ban le kum ta tadeng ta ong fi ba habangi puli ka tin ka jong blai ngitip ya ka jing shisha bat balai ka long ka badon kam namar ba ngitip ba kidan shibun rum dei tang kita ki fake news kim dei tang kita jing kai ki babaklan ne ki jing kai ki balam ler ni kita ki jing pen i ki balam ler en rei usaitan hi udei ubalam ler ba ukraini ki ek la ki jong ng tin ki jong blai namar udei ubalam ler ba ukpang ka jing lam ler tading ta am tin ka jong blai ka ong hang ne bang haban tip ya kata ka jing shisha tading ta ba usaitan ukran upin shoy ru ya ki brio ban le ya gani ban le ya katai teng ikum ba mo ladon kani dang kwa ase katai ina ya kren kata galong ba brio ladon ni kapisa udang pa sakawai ba kata galong ka bor usaitan umju penhun yu brio ladau yo kan diat ukwa shibun belayo shibun ukwa khambun
Deng ta hak economics ro ka amma human wants are unlimited. Ubriu hi daladi. Ula don ke kerdan, ula don ke yeng ke sem, ula don ke pisa shibuna ke bang ru. Ndre da yolat ban tu de udang tu hi. Da udang yolat ban Shina pisa nang ni nang tay da ka bamday ka bahok ru am un shle bi ya kata namar balay uta ubriu hi ubaklemu Jesus Christ udan bet ya kata ka jinglong ya ka ba umdan jinghun ha ka jim ke jo tadi tang I mo mdi tang butu daladi upen tu iki weiru hukum iki weiru bantu nani upen long iki weiru bantu tang ban penbiang ya kata ka jingdon kam ke jo kam tam la da udan le ha ka bor ula ban ong shikentin kita ki bam ngai le si mo ya kila ban syak kenjat ru tading ta habadan na kapor ula ban kerhu ula ban kren ula ban ada kata ka mo ada kata ka ikhtiar ka jung ban hukum bagi kita ki bahapo jung mo na ka banta ka jingbit ke jingbiang ka kita ki wer ki haban le tading ta ubri ulong bi hikumta judan ke jingun namar bu udang yat ha kedo ladaul akam yala dia bulong kristan ru andre ladau kristan u klem ukris ukristan bu klem sim bu khoi udai tang ubriu ubadang ha ba ka jing tlot bat hagata ka jing kwat ha jong ka jing im tadi khin jong blai ka ong ubriu pat mem u blayo yung sim bu khoi ka babel ka kren ni katam ladau yo tang kata ka jankup na ne yo tang kata ka jing bam ka bun bam ru hun no ka babel ka kren gumta ka pen shisha na ka khin ka jong blai Timothy ni ka nong ba Stephen kong Timothy nong ban riu ka ne khot ban riu ka ong Henry kata ka jing ru blai lemba ka jing sunguhon ka long ka jing mentoy bakra fila da fidan ka jing sunguhon ka jing im ka jong pi ka dei sha ka jing mentoy ka bakra na mar ra briu umdan ka jing sunguhon nem tadeng ta unam nang yo thia on berkat ka ne ka tai mom de tang ka bam ka di kam de tang ka ta ka kapisa kapilan ke jun re wat hak ka jing brai jong ka do ro se ula don ka yeng kesem ke jong se ula don ka tengah ka kurim ke jong re da udehi ubriu em ubam dan jing sunguhon kan pelong i uban berkat uban yo sekawai ban yo sekaar da ka bat harai bagi ta kinwan ra ke jinghun ha kata ka jing im ke jong dan boong yenga na ke tengah ban kong ta ka dei ka bisha mereka baar bat kabala kita borok ki dangki Rolling Stones kata ka de jing shisha tading ta haba ubriu uyo mo lada udan shisha yu Jesus Christ ubriu bat kan ka briu haba ki dan yu Jesus Christ kadan bi ka jinghun ka jing im ka jongki ka babal ka ong kata mereka kata ka jing ru blai lemba ka jing suhun ka long ka jing mentoy ka bakra namar ngim shim lawan lam ru shaka perthai lem ning ngim la ban kit no ru henry haba uyo ka jing bam ka jing kup dagata unsmuhon kan tading da ktin jumble ka kran shay kata lada ubriu usuthu kata umshum wan ra ai bala ulet ru umla ban kit tading ta ngin kuslai la yu kata ka spa ka po ban nang kwa ban yo bor tading ta teng la yo ka spa ngi kwa asai ka bor tading ta usaitan wala un pen shoy kata bukum bulo pen shoy yu jisu am un pen shoy ru ya ubriu kalong kumju pen pej aga ktin ka jong blai ning kong jisu thangan Teu syaitan ru pen shoy do kupu. Reu jisu klem ngop hau tau kupu. Uthangan tangba u klem tre pat ban pen kala kupu ya kitiki mau. Namar kata kalong persya ya ka law of nature. Namar u jisu klem tau ya mau ban long kupu. Utra ula ban le ya kata tangba unum pen kala kumta kham tam bagade ke jing ai jingmut ke jong syaitan. Pitra u jisu ubi jadu kat no. Bau haban dan kam ya kata ka jing ai jingmut ke jong syaitan wa jingmut ne wong lada medei si shau kun jong blai tu pen kalak pu no ini ki mau utangan bat ka de jing terwar ka badai wan ra ka por ka babiang de si ya phiru ane ka por mo ya pidan ka jing tangan de si pidan ka jing tangan phim sngudap te ha kata ka pisa ka pidan yo syaitan pen shoy phi ba pintu shu ne ba pin le da ka ni le da ka tai ka kam ka ba mo ka ba haban le ya kata ka kam sniu taki kam ar nombor mo ko abanong nani taki kam em ka papitip bakam dei kalenti ka babet tadi to pithangan ni ka pisa on penchoy da ka pisa pithangan ni ka bor on penchoy da ka bor la pithangan ni ka jing brai ka met ka jompi ya taki kam auria ki kam pojat un terwa bi da gata upet uno ubriu em udan ya kata ka jing thangan ni nakanu ke area bo ta ubriu thangan usaitan un terwa bi da gata tadi tahap cek by LD pi thangan em aku aban ong fi nai thangan ni kano re thangan tangi ka we pi thangan ni ka ktin ke jong play thangan tangi ni ka ktin em la biang
hun baik la phi yo ai ke jing be jong phi entah la phi de ban ya la ka kejat hun la ka hun tangan ni ka ketien la phi shakri u blei la te phi wen ai ka kali nu ai da skuti ne phi phi lech ching don kam phi kham tam phi wan ji shakri ru blei la te pen biang ni kata tading ta wanum kwa ha wanum kwa lalat wanum kwa jubor namar balala phi kwa am usaitan unyo ya kata kalat ka opportunity na un shim kabu ya kata ka jing tangan ga jong phi ya ka ba ula ban keni no sendan ru wat ya kata ka jing long men sim ga jong phi tading ta kata ka di jing pen choi ya ka bang kwa ban ong phi wat judan jing tangan ya ka no thrang ka wei sliang tai ka wei sliang yu trau David uang kum kerang utrang iwa kum ta ka men sim jong ka thrang ya utrai tading ta thrang yu utrai wan thrang ya ke jong ni ka perthai ya ba usaitan unwan materwa da kata ka ba phi thrang pas kam arang ni fi am bo soitan am uwan ban pensoi yu jisu ban ong ba kenti no anang ne shathi shapo tang hapang puli tin jong blai no Matius nong basau kan ngat khot ka ban riu ka ong bat ul ong ha u la da melong khun jong blai tu peno ya la di na bala tho nu kum yi ki angel jong u shapang jong me begin ra me ha ga kti jong ki ya ba kum no men jen thot ya la ki jat hau mau jusu la ong ula tho pat menam tenju you tribe blai jong meพี่บางปุรีนี่ก็ตีนกับจงเบลงไงอีบุษอยตันอุปนิสัยอยู่จิสุแต่กับองกันที่นอนนี่เสถียพี่บุษอยตันอุปนิสัยอยู่จิสุบองกันที่นอนนี่เสถียพี่บุษอยตันอุองเราพี่เล่นี่ก็กำนี่กันนุ่มเลยแต่พี่ตัวมันใต้เสียนกำเลยซาเป็ดปัดอุเบลสุงทุเอกแต่อุ่นเสียได้อุเบลมาอุเบลได้บุสุงทุแต่พี่เล่นี่ก็ปบมันตามพิมพ์เลยแต่พี่เล่กันนี่พี่ติ๊บแต่ก็ลงไปกับบำได้tadi tahu syaitan nong lek dah kelek ublei sung tu ublei saya dah ublei saya rap ya pi nang kwa benong ifi kan ke sngi lapi sung tu bagadai bi pi bam dei ban le pi hab ong ko ong jisu na bala tho menam bit tenju you try ublei jong me menam tenju you try ublei jong me ta kadai kata ngim dei ban test you ublei ban tenju you ublei da ka ba ong lang ale kan ublei sung tu yang ublei map yang ublei am ani isna yang tading ta don kibriu ki ong ba em le lengan le pop menta ta din tang sa shu pla no shau blei dengan pla hau briu kata kala biang ing se pet maru blei udai wadap da jing snai bat da jing e tin ke jomble ke kran shay kata habangi ngi don ye blei ba ngi don ye kata ke jing e ke jong blei ba umap ngi em ngim de ban sim kabu pata dere kan ti ban no la kan no nang tanah jerong sepo na martip shay mo yo ba ha pino hagan jaka banon ke jingerap piap no asundan tading ta wanom no kulmar namar kaktin ke jong blai ka ong gumta ba phim dei ban shuno la ka no phim dei ban shule la ka le tang namar ba ladon ba pensoi ya pi mo la ka dei hagan no ka benta ke jing jufi na ke shong kha shong man la ka dei haga yo ka kot ke jong pi la da ke jing imbo kan jaman sim ro pi hap ban pej ba yo pi no la ka no klem da perkat pi mo blai sunu thu ya ka ta pej yo ba fin ha bit ak shamadan yo ba phiyap man ka tip la da kan thi khnang ki angel ki jong blai ki numwan ki angel ki jong blai ki numwan u blai nom pha la ki angel shapang jong phi la da fi kan thi khnang ga babal ka ong kum ni na ka shiti ki nong room nong ban riu khot ban kong ong ayu pat tingin ya ong ngin yai ne ha ka ta ka pop ba ka ta ka jinga e kan yo nang roi belin kum ta em mangi ki bala yap ya ka pop kumnung inang im shu haka tadai ka taktin ke jong blai ka ong hato bangila yo ke jing pen im hato ka dei pat yangi banang yaile ya kata ka pop hato ngi dei pat ban yaine ro kata ka pop namar ba kata ka jing ai ke jong blai kan yai kan roy hangi em ka jing ai ke jong blai ka dan ka limit ka banang fi kam dei bo blai shu ai bet krabel ka ong kum ta em mangi ki bala yap ka pop kumnung ini im shu ka pop pat tagade kata ngim de isu ban im ka pop ne bagan thi biang shu ka pop yo bala da fikin thi biang sa shi sin yo phim la ban ki kle pat tadai tang i dang ki breu ki bele kai ba du blai kom bo sam son bele kai ba du blai utan ju yu blai la khang yu bon sin bo de ban le ye kata ka kam ka bam dei ban ni shong kha bat kita ki kin thai nong wei hin rei ma u em uam le u blai sum tho ye kata Risbak ungat sendan hadu bo umla kikli su sendan. Tadi kita ubleu numpa iki angel jungu lada ulat dat maham lepas wai kata. Tadi kita pitip bamdei bantu bamdei ban klim bamdei ban le aurea bamdei ban thok ban syukur bamdei ban le kita gitu kita ki ek baro bamdei ban peniap bamdei ban le kata dada file khnang
jing ke jong blai kanum tari kam hanta to sakaba lai hang ni ngi ba yo jisu la pen shoi biang du soitan baru soitan hang ni pen shoi kum no wong soitan ulai lampat ya u sholom bajrong ba lo pen ya u ke hima ka perthai baro ba de ka burom jong kiru ba u lo ong ha u kita ki ngan sa ai ha me lada men demon mani yanga anda kum tahu jisu lo ong ha u khilet no me u soitan na bala tho men mani u try ba u blai jong me ba tangi u hi men shakri hadin jong kani u jisu u hikai ru ya kani ka wai wong phimla ban shakri ar ki kenrat mo la ngi puli gal nong ban riu kani ge khot ka ba arsao ga ong dan u bala ban shakri ar ngut ki kenrat na ba un isi ye wei ba un eat ye wei la ni un bat ye wei ba un lendat ye wei phimla ban shakri u blai bat ya ka spa ong ge tin ge jong blai ong u jisu ya ki kintian hang ni u soitan u ong balada me dem man mani yang mo me dem man mani yang men shakri yang wong gumno ukular ong ya kita ki borok ngan saai hamme upni ya ya kita ke hima ka perthai boru peni kita ke burom jong kiru wong anai me ne perthai borok away anai me kwa ngan ai lawan khnang ban ban yap nam ta perthai ban job ya ka perthai ngan ai me leng ba ka ni ka lenti tang ka way me mani yang Lafi kwa ban job ika perthayam kanum dan ka shortcut lanu ru mar ka shortcut am ka wan ra be ka jingyap ta ka daw e kwa ban ong yefi ha galantia ka jong phi wa ju kwa la lot namadon ki brio ki ba kwa la lot kia kwa ban yo pisa puk ki ngop no ska khalai online dan ki brio ki ba nagata ka jingele shipo arpo dun ka po ka spa na ka spa po hajar ki po ka po hajar ki po achkilak ru ban ya khalai lang ba ki mobile today ta kwa ban ong fi ni kusngi wanum kwa wut no ba phin yo no ya kata mo ta ki ka ba fi mudur bakan wan ra jing suk wan ra jing kemen phin yo kata ka perthai mo le se pi kwa ka perthai de kwa ka ni kwa ya kata pi kwa ban let shani kwa ban let chatai pi kwa ban i la de kata ka status ke jong pi mo ban ba kata ka jinglong jim jong pi bin i bang adan ka kerdan bang adan si sai kata ka bor bang adan ni kata ka buram ka kwa ban i feel da pi kwa na galenti bam dai am pinom poita da ding ta shani utrahi la fi shakri u am un kantiu fi suki suki un kantiu bi api ba un ai bi api ya kata ka bor ba ya kata ka buram Soitan upni ni ya kita ki hima perthai baro bat ka bor bat ka buram ke jongki mo bat ka buram jongki ru tading ta apa banong ifi hak ni kesngi tapi pulero ma na lukas ngi kata bau kadi ka ju ki benta wong kumni ka khat ban riu ong bon soitan ul ong u ya kani ka bor baro bat ka buram jongki ngan ai hame naba la ai yaka hanga bat hano ru hau bangamon ngan ai yaka pi soitan ong no ngan ai me upni yete ki hima yete ke bor ki buram jong ki baro wala la me deman mani ngan ai hame jisu ong I have to go through the long way not through the shortcut tading ta tapi shakri utrai kur kui fi suki bagajing kur ku ke jong blake nom kut la kurku ski fi vinyo jing kurku ski unang kanti wa de yeng ka sem ga jong pi wa de ki khon ki ti ki jong pi ba ga jing kurku jong blai kanom sange ka jing kurku jong blai kanom sakot de ta habo blai kurku yu abraham amur kurku ski de ta kurku ga yo kot ke jong kurku ha to khon jong but na lengba jong khon jong ma ka khasun ga judgment riu bangi ga judgment riu ju na ga judgment riu israel ka long shisha ga bla kurku kan ne ru na mar ka dei ka judgment riu ka bami no Abraham tading ta kwa ban ong fi la dau blai la ku Abraham ba suki u kan tiu am ya wa Abraham ba ka long yeng long sem ju ba ya ni ka reason bar ka we tading ta ya phiru la da fi shakri u blai un kan tiu bi fi suki ka babel ka kren sha ya ka ta mo lang i plin u job ka ka nong ka ba pra de khot ba nyo u job u sung tho ya ka ta ong kum ne ka de khot na ban puli ong ne la ka jing sedang jong meru kalau long keberit penban kebekut jomekan daman kraw shikat day. Habis syakri ublay kajing sedang ke jongpi kan long bi keberit. Tadawang kwa benong fi wat jukwa position wat jukwa kerdan wat jukwa no ka bor wat
wat jukwa no eka buram wut up ya kapor syakri bi utrai long hok utrai ik utrai war film la ban syakri utrai ke juk kapor fin kwar ban yo eta kapor eta ka buram eta ki hima eta ki ik ke juk kapor pinum la ban syakri arki kenra pin ik we fin isi bi we ong ka tien ke jong ble ta ding ta utrai ong ni ke tien nang ni mo ong la ka jing sedang jong pi ke long ka berit ndai ke bakut jong pi kandaman kraw shikat dai ta ding ta syakri ublay jisur wa banyak lam bagading pna kamdan ka shortcut wa banyak lam bagading pna bun yo e ka perthai bun job e ka perthai bun penem e ka perthai wa banyak leng ba ka ta lenti jo gading pna bagading ka ta yanga ba je phiru ya ban em ka jing em ka balong sacrificial ka jing em ka ba khendu na ka mantau tra jisu ta ka bangi khendu ban syakri u long ka balong jakat baja ngin syakri u namar ha ba kadon ka sacrificial living kata ka jing im ka PM da kata ka jing kenya kadan be ka jing pen mi pat tadeng ta jisu ula IT la jong ka jing im kum ka jing kenya na ka banta jongi tadeng ta kadan ka jing pen mi pat yu bar ulami pat haga bor bat haga buram udayo shisha ya kata ka bor bat ka buram dai shu ba ayu soitan yu reu ai ukpa jong u ba beneng ba ka kerteng u jisu ong ka tien ki jong lagi kho siu yo shay ta ka bor ki kho siu bro ki dam krop barok ki telik ki pla ba u jisu udai utrai tadeng ta ka ban ong fi la fi ya lang ba ka neglenti ka ba fi im kata ka jing im kum ka jing kenya fi IT no e ka mat ka jong fi kum ka jing kenya ka ba khot ka ba mo ka bible ka ong kata fi IT no ka mat ka jing fi ka jing kenya ka ba im ka ba khot ka ba pensu ba e u blai ka ba long ka jing skri ka ban jam sim shisha u blai kan tiu bi fi shisha u blai un ra bi fi ka bor ba ka buram ai bi u blai fi dei tang fi wat ki khon ki khti ki jong phiru ki bawan hadin ki pateng ki jong phiru kin long ki ba man kraw bat shisha fi nang i ki jing tiu ki jong blai fi kwa ba fi pin long bala kerku bat ka pateng ki jong fi kin long bala kerku wa jukwa jubor ki ki bro na ka perthai ka kut no tang sipor ka perthai ka la ban lut no tang sipor tadeng ta wat nam kwa jubor ki ki bro na kwa ban dwai na ka manta jong fi ka ni ka sngi tang ni ka wai kwa ban fi syakri hok utrai wanum syakri am da ka ba arsap wanum syakri da artli ki kan rat syakri bitang Jesus Christ de mo ban kerku e jim jong fi ni dwai ni ka por try nga ingo ime ko pang ya snow ka tin ki jong me ka ski mga duai man ai bor try ni kon ki jong me bakinim ka jing im go try ka jing im ka ba hun be try ha ka ek ba ki don ha ka ek ba ki yo try kinum hun ba tang ne ka wai bakinom sa aju ha ka jing long men sim try bakinang san ko kan rat ha ka tin ka jong me da ka ba ki pule ne ka tin bakinang san ha ka ta ki jadai bat me ko try bakinang jan bakinang la ban su thu ime bakin trang ta ime kin sliang ta ime ko try panganget habaki don yeme unong kerku ke jing kerku li kalawan lupa habaki don yeme ubadon bor palat kata ka bor kalawan lupa ha ji im ke jongki habaki don yeme uba kraw tam kiru kin solong kraw blai atrai nga duai ko konrat habaki don yeme shisha ubadon ye ke jing im kiru kin yo ye ke jing im habat ki don yeme ubalong utau usim jo ke jing suk yo ye ke jing suk pada bagi don ye me ko try ki don ye ke jing hun mga duai na ka menta jong fi ne ke si fin yo Jesus Christ ba de mo u ba ai jing hun ye ke jing im ke jong fi ba deng ta ke spa ke po ke jing brai ke jing itanat jong re prathi borok ke ke bersyukur sudah ka balam yu breu tang sha ke jing jot mga duai ke ke kui fi ke sngi fi nam pai no na ke jinget ke jong fi ne ban sha elam baklan na ke jinget ke jong fi dai fin long ki bri ki besngu hun na ke ke ba pipi don pio e ke jaf yo e ke jing bam yo e ke jankop sngu hun ha ta namar kata ke long ke jing ri blai ka ba shisha nga duai nga kerku fi blai nang kerku fi na ke sngi unang kan tiu fi unang ra fi ha fi kri hop eu nga duai nga kerku fi ke teng ke jong jisu amen but amen pra nang kerku fi in sekendo biang la sai ke sngi ha boleh sibun amen